ila ila pada duai tini ya de betchaka tin ka jong blena tiga kerteng ngalabo kiriu niam amen te ngapa nang ba hinlat balong na kita kiriu niam amen ngapa syashkor bah na bo bleu yo ban kurkui pi Tiga ke jong play ko ong kumno ini pe na Lucas kalonong ke bahan riu ke khat ke basau kun riu Lucas kalonong ke bahan riu ke khat ke basau kun riu ke jong play ko ong kumno ko ong riu balai ba pi khot ya ga atrai ba himle pen ban ya ki e banga ong amen Ketika ke jong play ko ong henry balai ba pi khot ya nga atrai bat himle pen ban ya ga ya ki e ru ki banga ong kamot man ba pi wan je seng ki la yo ki jing kai la hi kai wan le kom ta kom ba meneng ala ong pe ka ketika jong play ko ong wat ya keren kai te kamot pi ha ban le la da himle kamot pi long ki reuniam kan hilong tang ki reuniam pim long kita ki reuniam hukum ya ka hukum ke jong play ti wat ai yang nga bat ya pi ba ngin long tang kita kiba sunang tang ban duai tang baya ke epat ke balat ho ha ka tin ke jong play pim le ti henry kat ke ba pi la yo ji hi kai pi haban tentre kam ti pin long ken kita kiriu blay ki basisya ti om kiriam amen ti kini kiriu blay pat kini kiriu blay ki basisya pat kilong kudo chong khap menang chong tusan chong khap menang wat kira te kini kiriu blay pat haba ki wan chaka jinga seng kile kuno ki snap ha ayu ki shakri ki jong tura ki hikai bat haba ki hikai ki bat khak ya kata ka bagi hikai bat kasan kloi ka jinglong mensin ka jongki amen hanre ki riu play pat ki riu niam pat kilong kumno ki shuwan jinga se ki sengap la hikai saba kimle re ki ong bai le re kadon ka pori ki e par phoi lo ki don kumta ken bat kini ki riu niam ngani thu e pi ki de ban nang ba ban ai daw ki ashipon ba ki daw Ti lada pilong kita ki kristan ki bandang ban ai daw kamot pide ki reuniam. Pe pon sing ala hi kai ngal ong wat ju ong don bok na mar Israel riu pusan ka khat ka khat wei khat a ka kham yang yi bangin ong don bok ngal de ai ka jing kai ka ba kham benia dengan nom hi kai shu phang don bok nai tang ka wei nga shu ai shot kot ba kam de yang yi bangin ong don bok. Te nrei bon sin haba ngayo ban hikai gini gibriu ba kini gi jo hi gibriu gi ai ong ba don bak shi don bak te danga ong pa te ki ai daw ki ong ba o na ma ba ka de tin ka bala slam ni lam lien ngim pat la haringan ong ye pi bala da ki de gi riu blai ya ka e ka ba pilai yo te pilas ngo tho ba ka ni kam long ka ba de ka ba pi ya khon ha do ba pin da job aman pi ya khon be pi perkat be ni ha jabi oi momi ila hikai ka tin jong blai Kala hikai len ba imomi mlong ra ban ong dan bak pitang syukup ong ani try ma penga mlong ala le kelat kala kum ong kum ta ken re ki riu niam ki ong le la shay ha balam lien ka ki ai shi pon ha ki daw ti ki riu niam ki nang ba ban ai daw ha ki daw ki ba pon ba te don ki ki riu kim yo khon gila duai ba kim yo khon da la yo khon pa te ki ai daw ba dang rit khon ngam la ban le jin seng Hari ke don ke wei ke briu ke bajuan ginseng hante ha jaka ha mau pat bang aju aji kai nadok ba kayo kun hadu mentakan pat ginseng ladang ini ki riu play ngim dan ke dawan ai daw lada pidang rit kun ne pilai kun ne hanre ladang ini pat ki riu ai daw ngila ba ji ban ai daw hanre kita nadok barang kai dei kun hadu mentak khle pat ginseng tak ste yo pat hira kata ke briu nama play nama ba kadai ke riu play ten ki riu yang Kia kwa khun dala yo khun pede ki ong bang ngapun kam bala bun khun mamla shu ban chak riu play hende kata baro khai kare tang ka jing ai daw na marhaba don kapan ka don kalenti aman te namar kata nyim te ban ai daw ten te ki ong ngaha ban chat jing chat bat kum ta ter hanre kini pat ki riu play kia shat rupa da me ru dam ta mesta bala jiseng
Kila ishet lupa asin bam. Lani kila shet mestap hado damit kila jising. Dawa shu bam bet untuk. Si boya ki ya bambang, si utra ki ya shet bet tang shi zat arjat la biang robli. Ba kwa ban det bam ka jing bam sim namar han rius ni la yo ban shong hayen. Te ka mut kim na kuslai he te ki e bar khoi. Te bat kim nang ru ka daw ban ai daw te. Namar shi sin bat yin. Menjulak ban ai daw de ne. Namang ayu i kibriu. Habaki yakut yakakam tajam la ne yakut i ba it bat khoi. Kamut la poi shua ka poru. Te han re la de bat ubli pat ai shibun ka daw. Tentang samkia, tentang balik ceta, tentang bakumta. Te kiriu niam kinang bahawan ai daw. Kiriu play him judon por ban ai daw, amen. Like no stambala pang ya klop lasyo. Te kamu kiwan berang pang le marumala kiwan shi mani ki yojing tuai ki kia sendan, amen. Te ne pe chushu sam nyopupra pada kwat kapal life sam life riu life nyu sam nyopupra. Bat kila yakin mau bau blei long mau siang jongki. Bat unong penim jongki. Henry kila yakran asap ya u de la shentor bat kila ya lamler ha u do kle. Bat kila yakin mau bau blei long mau siang jongki bat blei ubah kle tam unong penim jongki. Te kini kiriu niam ani thui ki mau. Ba ublei ulong mau siang kabut kini kiri uniam kita bahas kong blei kita bah bau jisu ulong kanong rem ba klefu jisu te kisang to boblong hire ba kisang toru bau jisu ulong unong pedem tamba kaktin jong blei gong no henry kila kren arsap ya da ka shintor bat kila lamler ya da klet na ba ka donor jongki kamchem long ka babet lemne ki mlayai ne ha ka jutang jong te kini kiri uniam kitip tamba kile arsapat le arsap kamut ba nakasintur te kikongo tamba shalendat pat kim kongo kan cendon nem kibri kiblang to kikongo te kikongo hi kemba ini te ilanget bet tamba nasapo pat dakuwai kan kamlong kan sisur sidur kile arsap kan te ketika jong play kam syak kan nyanyi ko no bat kila ya lamler te ladangi longi kristan ni de bankiar na ke jing hok ki baret ladangi danya hok ni danya syukur ni danya kwan toy ni danya kini jaka ni danya kini futa ladangi dang kini e ka hok pa jong no kamot ni de kiriu niam ni de kiriu blay amen nama kiriu blay kim jukwa banyak kini ya ka hok pa jing we kiriu ma benga kiriu blay kim jukwa ban kini ya ka hok pa jong we hare de tang kiriu niam ibakwa ya ka hok ka jong kiwe amen tingin kiar na ka bakwa e ka hok ka jong kiwe kini kiriu niam dan bon ha ki bom jupet jinga seng hanre ki ya kwa jubor ya ka jaka puta jong kiwe ki ya kini jubor e ka hok jong kiwe ki ya pashna malalap dan kita kibriu ki ba pashna ki kini kitiar furniture kidei na ka ying ki ba shakri bahai ublei te henry kapisa kim ai katia lawan bu hayen kim ai kidon kibriu ki shong yeng wai da ki snap ru kim ai bai wai kita kidei kiriu niam amen kiriu play ngan ong ye pi ka kham bahai ya la de ban bam ta ka ja bat kamlo te henry ka bai wai ken pen biang na ba ni la yo ka jakka ban ri ka kli ka jong ni hatu kam de ni bagin siwe ka hak ka jong ki to ki traying ki jong ni ki rashna khna ka yen balai makin yo long nang to tengi pat haba ni la sa ha ka yeng wai kam de yang ni bagin bam te ko hak ka jong ki we ya ka bom dan papang ba hitom te ka ya na ko we hare teng ki bri hapla pisa dong te kadang ke pisa tamba benut ban ai teng pan keliang ru tamba tre ban siu ungkwa ban siu dan ta pisa hapla tamba ungkwa kita gini giriu niam ki shakrip lai ki pri bai bo ki duai ba thong ta tamba kidei ki ba kwan man toy kidei ki ba bat ya ka hok ya ka bai nong ka jong ki wei
te kita ki reuniam kam day ni bangin don nia kita ki judging lo amen hakapor ka pangadang song dukan ngade ka pri ka bum jutte mi ginong trai bangathan ladang ngam syam ngom hai ki ngaju ong ye ki sim kini pisa kelen no la tam tam hiteng sniu ran sim tambang manum sya su bang trai batnya nama bele ngam julen sniu tambah ladang ngam syam ngom ha ngala ong wan le kum tul da phile kamon la sya ngan ong ti kelen no te la kumno la kum trai tam hiteng sniu ngan siu ka hak pa jong kiwe ki la ban na nga tambangan na kiwe nga nang bang le le ru yan te ki riu play ki long kum ta kim ju kwa e ka hak ka jong kiwe te namar kata to ngin long ki ba kyar na ka ban ba me ka hak ka jong kiwe la ne ban kwa ju bor ya ka ban ta e ka hak jong no re jong no la ne bangin ya hak bangin ya syukur amen namar long no namar ba ka do no jong ki kam long ka ba lada ka dono jongi ka long ka ba kaman ginong kwa te ka hak ka jongi we amen tiga ni ka buang no hanre ki lai kran arsap ka la shinton kan arsap ko no ka ba kumanganta aji kran kumne astan bahawan kran ka jikran jong apa ro ka long ka ba te hanre lada ngam le nganang tamban hikai kamot ka ni ka jing arsap na bele ngatip te ka ba ngam le ngatip ya ka bom tip ne kadang kam sting namar balik bom tete kamu hoi kasya ahi ke jipen hitam kadang hi tama pila julap ne em ya kani ba ki breu rong ba ki juong ba kinu ki breu ki ba thang hi ya de ko tu ka ding ka dom ba bonsin ki yak no dan hi ki ba em da ka jinga sa jong no re jong no han re ki ni ki shu ha par ha ka ding ka kham jem kam da dom no balik bah ka jing bom tete ki ha ba ko tu ka ding ka kham suk te ban khia e ki tu ki ba shu bakla hari kita thang hi kamu ketua geding ke kamda dom nama balik bagi delek nang te kamu bangiru ya ka bangim tep kamu ke kamjen te ka jing pensitom mulai ya ki bom tep ka kam duna hari ya ki tep nama baka de jing arsap ka de jing le reuniam disulong ta ki reuniam ki de riu le ki tep tambah ki le te ki de ki reuniam mane thoi phi ki start bahaban aji kran tambah ki le te lada example mentang ada kan reunion ngasho example iping ada reunion tengah aji kai tengah start bha te pipat pide ba bha kan you play pide brio balong shida bom pat te hira shapang play te phila yo sno oi kong reality mommy kai kamta phile be thek kum banga la hikai ne se ka pai ka por anong slam kabot phila kham start ma phi ba ne nga phila kham kiu padan play ula padan kamte te lada ngade reunion kamu nak bisni kan sedang kan berbuat dong pila julap ne bagi don ki pastor ru ki noya lab ru ki ba bisni pen bani ki nong shong shuki belai nama ki di reuniam ladang ade ki reu belai ngahikai ngale ru ladang ngi ba ki ma phi ngan keban nama belai nama ba ni de beri keban kan tengi ki rengka ru are ladang bisni phi ban tip dia ne ko wei ba ngam de ki reu belai ngade ki reuniam nama belai nama ki reuniam di bisni regi reu play itu man lada ki set lakan ni de bang ngosi hare ha phile te ni de ban kemana te hare ki don ki shakri ki jong play ki badai tang ki reuniam ha ba ki yo i ba ki ni ki da ban jinga seng tang bendo ko no ki ni ki kiyo badai ki kiyo nama ki pa kiyo tu ka jing kai ka ba ki hikai ya ka badai te yala di ba no ki ble ki sahajo ha ba ki tu pa ki nong shong shuki ble ula kuntiwe ki te pio i hi ba kumno yung Jisu la bishni mano bala bishni ki riu ya yung Jisu ki senran yung Jisu habala ja ki kamba u Jisu le kamba ki senran u Jisu ki le kamba tega ega baja ki riu ya la ya bishni ya no yung Jisu te la da niru kum ki shakri jong be ni dak da jing bishni ya no re no kamot niru de kita ki riu ya tengi haban tiar ya bade bangin nomlong kita ki reuniam namar ki reu bishni ki tang ki reuniam ki reu blai kim judan poron bishni han rai banang ai men sian banang hi kai ki habalan ti ka badai namar pon sin ki lakken ban pedlong prestan ban hi kai na yi pa balakiu ki sedang ban beneran te ka bot kamlong ka badai kita ki reuniam ki reu blai ki de ki ba kumno ki banang kecil nang hikai nang ai nang sim amen tini pet nan tap proverb kalau nong keba ar pun riu kada khat keba ar pun lai
pur ki ba shit bat ka dorot bamman ki long ku khiu khendeu bala sut da ka rupa Peter pet ikini reunion bat cek bahaya la diru yo pidon hakane ka benta tikini reunion kidai ki bashu bitar bet lempot aman ki bitar wat ye ka botero ban bitar hanrai ki riu play ngani thoi pi ka don ka por upani iu jisu haba ulet ban pen khalam ye ka me jong ki nomi pen ka mot ba bitar hanrai umdai ko bushu bitar lenter ka don da ka por hanrai kini ki reunion ban kitak da ka jing bishni kitak da ka jing bitar kim jula te ban sha te wat ai ni bangin don ya pani ka jing bitar pada ban don bang ha ka por ka taru ha uman ku pur sam ku bang yi bu jisu jung yu bitar hanrai dai pat ku bitar sa amen tiga jong play ru ko ong ba shua ba ka sni ka sepat wat ai ba ka jing bitar jong ni ba kanom pat kot teh do ban sep ka sni ru hanrai ni de ban penjenno e ka jing bitar hanrai lada pila shu bitar len nong rem ka mot ni de ki reunion te wat ai ni bagin long ki reunion ong kulo baka download bomman nong ipi ki reunion idon ya ka download bomman idon ni jis tharai sniu idon betang ki jimut ki basniu ki jimut ki bakho ki don namar kata wa long pi ki reunion hanrai to ngin long kita ki riu play aman ngin long ki riu play ngin long ki reunion ong kulo ki bomman ki long kong u khiu khendau bala sut da e rupa karupa kadai ka pakordor amen ni hanrai la dau khiu khendau ubara susut dakat et rupa kamot kadai ka jing shuko undai si shau rupa to kamot undai si shau rupa kamu katu kadai ka jing shuko undai ubam dondor ru karupa kadai ka pakordor hanrai la da udai khiu khendau bala susut tama jrong to kamot kata kadai ka jing shuko Tepon ha ki breu ha ba ki dang sedang banyak kenduk ning kong ni kini ki riu niam ki I ko ba ki kordor ha hanrai on dalala yu so ba shisha tang chi ta yau ki dai kam ki la I tho ki la yu so ba shisha ni la tep plan ki ni kim dai ki ba ki ba kordor ki long thek ko uni u khiu khendau u ba shu sut tang na drong da kata ka et rupa te wat ai ken yang ni ba ni long sta bom ka protect edit menta amen Mata kita pay haki profile picture ha DP brio pa yong ru ulali brio pa asni udoro ulam ha brio dalaya ayu dalaya kendo shongkhap halam shongkhap dalaya kendo pan markhamat tengteng umi thoru nomor boleh nomor bala shu edit te pot sin ki brio ya ka jinglong la jong ki shu edit te wat agen bangin edit ya ka jinglong ka jong ni nama thagawi ka si ka rong ka shata ka taw one sin Kibriu ki lap ye kata gini kibriu ki ba jor ha ban make up room kamot dapet hakapor mesni janmir te style ha andre lada kumdore let yo I hapor mesta masen ki te teng umi thoru te andre what I can yangi ba ni long ki ba shushu korte tana shabat andre I ni long ki real play ki ba shisha te om ki reunion amen lada ni long ki reunion te kamon om don chakai ki reunion habneng amen ane don chaka tangi ki reunion habneng te ne pet menta Isaiah sau kupra berkhot ke baningkong sau kupra berkhot ke baningkong Kani ko kaye ujakap yang ki bala khot daga gerteng Israel ki bala minoru na ki ka juda ki bala smai haga gerteng utrai bat ki ba mau ya ublay ki Israel hanrai haga jishisha lamni haga ha amen ki don kini ki breu ki ba smai haga gerteng ka jong ublay hanrai ki shu lo kum no om dai haka jing shisha ba haka hok don bon hai ki priu ki bale kum no ki ba pen bit men siu trai ngala de om manam sya ya no ru ban pedan kam da mobile ban pet bible nama pa kam long ka ba itna tes ngob ha ban bu noi ki mobile ki job ki lada phim don bible ru om le le re
te namar ba kam ilong tentang nilat ngala dap aja hikai mensneutral te ngino masya benten kam begi mobile bakat thot no mensimokul thot te mensimokul udah buat question te ngin ra be daki bible ki jongi ngin benten kam re ka mobile te kaong kum no kaong bantu ngau ya kani ko kaye ujak kap yang ki bala khot da ka kerteng Israel ki bala mi no ru na ki om ka Juda ki bala smai ha kerteng utrai bat ki bat ken mau yo ublei ki Israel ublei om ha jin shalem ne ha ka ki ken mau da mar bale ki peni ya ka kerteng ka jong ublei amen tang ba om ha jin sha dan pon ha ki brio ki penbi yo ublei da ka ya ki brio da ka kerteng jong ublei ngalap dan pun ki bala ya le lang banyak tre lang ya kam te bani snok ti lang banyak tre ka no ka jat kam dak baki om ngala de baki di brio ki jong Henry tang penuh syukur na pon ha ki brio ki penbi dak kerteng ka jong Henry om ha ba jing shisha te wat a yang gi bagi long kita ki ba shu penbi ya ki brio bagi de ki brio ki jong nama ha ka ka sni ton lap be ga jing shisha te para jong aru ulasha bam hano haki reuniam ki bakit bahai ka kambalang nama bale la shania palat bagi di kinong kit kam jong kapalang song kap lo song kap ma te nama kata kam day yangi bangin le kumno kam day yangi bangin long kita ki basyupen bit di kibrio hanai ngin long ba ki bashisor shidor kam bahai yangi bangin hok daka kerteng ke jong ublei amen kam day ni bagin thok daka kerteng ke jong ublei hanre ka bahai ni bagin kren bet ya ke jishisha na markini lo kuno kila ya smile kerteng ke jong ublei dan lagi banoru banda shim daka kerteng ke jong ublei hanre ngai ngo ublei bawat ya kibreu ngam junur bangan thok hanre kat bangan shim le daka kerteng ke jong ublei te kalong ke ka ba palat amen kalong ka ba baha bangin shim dan kerteng ke jong ublei namakan mensau yang ini sing ini pet menta Ezekiel kalau nong kebalai pulai kalau kat kebalai puai lai pua wan hame kumpawan ki patba bat kilaya syong hakmat jome kumpa syong ki patba jonga bat kilaya shashkoru yeki tin jome henry kim shemde satya yeki namar daka shintor jonki kila peti shipon ka jingye henry ka donor jonki kaya be ye ka jingmentoy jonki de hakni melalong haki kum kejing ruai bakiang jong ubadon terendam bas ngobang bat ubanang baha bantem jingtem namar kishashkor igaktin jome henry kimle yaki amen kiniru kide ki reuniam kiba wat ba chaga jiasteng kisngap lo ba ngap kum ba de kata jing ruai ka bakiang baha de jingtem I kumpaki shashkor bah I kumpaki lebet ya ke kepala hikan Henry kiple at ya kata te kiniru kede kiriuniam onsin lahikai omlong banya let gitu ki pemblang sein hakong hakapor ka menchua kalong manlet namar katok kade ka benta ka ba ukhasi jongi paro hi udah banya don benta ha katu kajing ya le niam Henry hadin bagi ni ki Kristen kila ya kiarno nem kila don katuk ni ki bom lechu tina ma bom lechu kini pat ki sedang mane kenya Henry menchua kim juye kenya ha katuk kajing ya shat khasi te ha katuk kajing ya shat ki khasi menchua menjudan kajing kenya na do bagi Kristen kim lechu ki penmi itu kajing kenya te dalam penmi itu kajing kenya kambek chu yang ni bagi dia let banyak snok tilang hang to Henry bonsin lah hikai watlet tambah lebet lah hikai bonsin watlet puja baki tu ki Hindu lebet dan ki bom let room ngabang ya baro Henry ki ba bon ngai ki lebet la ong wat bam ki tu ki jingbam kinya bam bet lah
puram yo ble hakamet bat hakabensin. Teh Henry benta kinong yalam praise and worship. Da ka puram ma benga. Phong sati haneng jong kasiteng lebong. Empat kumto. Taru ki bahiyeng ki bahasem. Ki yaring video ki bo status. Hajing shisha ki bahiyeng ki bahasem. Deban mai, deban sneng. Ada kwa ban namar don ki khun ki basad la rum la ban lei Teh Henry kum ki pastor ki badon ha ka to ka kun hun balang. Ban ai la ki to ban yang manyalam praise and worship nama ka de jaga ka bakentang. Teh Henry menchua tang ki Hindu da ka burama binga menchua tang ki Hindu ki ba pen pa po ki kentai Hindu. Hari mentai ki khun Kristen ki pen pa po. Amen. Te lahi kai ni de pen burama ka met ba ha ben siat kablong ka babakla la dang i phong prong. Kablong ka babakla ki ton dani we kentai I phone nga Yong kong mangi kasi nama bangi ni jusem te ladang im sem shiliang ladang im sem arliang kamot ni lapop te ngong lada pop te kamot ni kong ki kasi senrang jong ni bar khai hamle du jok nama belai kasi jong ni te ban shubo te rem ta bar khong lai phang pat lun te kamot u kasi senrang jong ni bar khai bu hamle chu jok te hanrai le ladang ni phang prot ru tambangin phang ran burakan Habang boleh lakukan ku yang ini, hakai mana le style, ini deh buat le style sarong, ini le style nama boleh lakukan ku, henry om deh kan, bangin ya penpapa kok, jadi penpapa bang jadi, teh kata kalau nggak baklan, teh kiwan jinsing, nganong ong gitu kibedang shongsuki, kibedang sedang manwan, ngong gitu teh kibedang ayam jinruai, kibedang ayam kacir boleh, gitu kibedang wan jinsing, teh gitu teh bapli kimpas nggak tuh, lada ya kaba siapa, jadi empat lah ban shir. Te ka basha bar le te no pa ekran ki mar phong kum no rom le re ki tu ki bidang sedang wan nama ki tu ki pat ngam jelir te hare ga kran kum yang ni ki bidang ai ga ting ga jong le te kam long ken ka bade ni pen pau po ni pen pau kal bong te ni hab she te hare kum ki no yalam praise and worship menta ha ka ta ko kum te kam long ka bi tenan hare ha wan she ga ji sing ha ka por ba hikai I kum bas nga ba te hare kim ne pa ki ka ta te ka long ke ek ka ba kala man le kum ta hazisha ngam snow kwa ban kren prenga haban kren na kota kini ki kun samla ki dang red nang bakin snow to la dang ngim kren mono ban kren la da haka balang om kren om hikai mono ban kren teng teng ki ba hiyeng ki ba sem kim la han rai kadai ka balang ka ban hikai kham tam hang ni le ngi bon ki khna ki badang shi phau khat wei khat a khat lai snan ki badang de ban yo ki ni ji hikai te la da la yo na do dang red ka bot ka ba te namar kata wat long ki riu niam han rai to ngin long ki riu play amen te lada nilong kita ki riu play te kamot kambhare lada nilong ki riu niam ma benga lada nilong ki riu niam kamot kambhare yang ni bang ni chule bet kat bang imon nama ropon sin apa yang bani kini ki pulis ki bon ki balong Kristen ki wan jinseng te lahikai umlong ban bangsa te hendrai Malayu don't we bring bakai drums. Te nama baula bet ban penbiang kapisa ki pulis. Te uyai saho bet uyo bet ban kai drums. Non bakem non balai la ban penbiang. Ya gitu ki basha kem ki dei ki bom la ban penbiang. Saya kan yang pon news balayo kem kata balai gitu kim yo ban pisa. Ha penbiang ban benai kinom kem. Kinom kem ban ki yo ban yai saho bet. Henry haba kile haji sen kila yo kajikai ba om dei ban bangsa Henry bangsa pen namar belai namar ba yo pisan te kalong kumniken kiwan ji sen ki snap tamba kimle pa namar belai namar yo ba ki do jing men to ya la de kiwan te kum kinero ki dong wai perthai namar ba ki start ha ban wai perthai Kakti ka jong blekam syak ban wai perthai hari ki sai la bet namar belai Tata ki berwai syuk ki snow bagi dua jing bentai. Kim yo asyuk ban yang ruai. Tenda dei gitu ki ba nama kini ki norai profile ki yo ada pisah ki khot untuk mentah man le syak ki yo ada pisah te kamon ki yo nong. Tala ki berwai syuk ki snow ba do nong. Te kamon kau pun nak tin ka jong blek kau namar ba. Henry kimle satya ki namar ka shintur jong ki kala pen isi bon ka jing Henry ka do nur jong ki kala be jing mentoi jong ki. Kalau bet tangi kan jing mentoy jongki namar kata lada ya keren ni jing shisha hang ni hapori khasi jongki ki bon ki Kristen amen
Hanrei balai bajot kan ni ke kadau bajot keri Kristen kajongi kalong ba uhe uhan ru ubamsam urin uriaru ulaya le kuno ulaya bamdo ya ka hak kajolai kimara dariru kia le thok kia le syukur hagi bentai gi babun uhe uhan ru ulaya bamdo ya ka hak kajolai de nama kata kadau ba kamdan ka jingkiu ka jingroi ha badat beriu jongi balai ba beli udang pensa ya kaneka ya kano kari lada ublei udang pensa kadau kalong badang don kiri ublei lada don syo uweru uri ublei ulatang pematang ya kasodom pada Gomora amen balai ukna patang namar dang don kiri ublei nakaunta kiri ublei udang pensa ya kapertai hanrei lada kini kiri aru kila ya bamdo ya ka hok kajong ublei ki han ru kila ya bamdo ya ka hok kajong ublei kia le chia seng ya ngap tambah le pa teka buat bang latang pematang yang sedang pakai Gomora hari nama balik kidang dapat kiriu play udang pensa yang kena pertai ka jongi hadu mentah nama kata to nginom long kita kiriu yang kiba habawan sejinga seng iku pas ngabang hari shalendet pan le da kongpong wa de tang mentoy ya lade ke mentoy ya lade amlele la da de tak dor ya utrai ru hi judas ude tang lai pau tali kisbai lai pau hajar te henrai ki ba bon lei ki Kristen nanta tang nam ta isi pau tengkar ki de tak dor ya utrai kena mar ketawat ai ni bagi long kita ki riuniam tene pet nanta Matias kal no ka ba nyo ka khat arkuai Ong ubriu baro ubo ong hanga atrai uban yon le jahapo kahima ki bene hanre uta kai ubale ikamon pa chno ba habenen nama kata ngalahi kai pol sin wat nom long tang kinong duwai ki ba duwai klam nong ren man kinong ki briu ki ba duwai klam le duwai klam puli ba ber ka ki duwai klam nong ren man hanre ladangi pa ni duwai ru ni le ru kamot kata ka jing duwai ka jongi kalong ka basai so man ba yo ki jing kai thamai oi mami dah hikai punto ka tin jong le kala hikai ngan le re let's say belum ngasih let bahas di pemblang si am ju tete ba pemblang to men tanga la te ngana plet chu dan le lu em ka tin ka jong le kala franchise ka Old Testament ru ka New Testament ru omlang ban bam do snam dah hikai le bed hande ki balate tin jong le ka kham shat ban bam snam ban bam snam chu dan le lu em Henry ini pat ki balik reuniam tu babang bam la ka bang Henry ka snam kaplong ka bade ban pam na ma ba pinda shat yu to do snam reunion mentaru pada pipa ada microscope ki nyang hong tu bidang embed kaplong ka khu yang ni bat om dai tang taru ba ka tin ka jok play hi ka khang yang ni mangin bam te Henry ki reuniam ki ya bam be Henry ki reu play man bagi yo ki jingkai ki ba thamai mlong tu lan de show dan le ro em Bade hang takan go play. Wate kita ki nong mane play ki bashisha. Wat kita ki Kristen ki bashisha ki ba. Ki let jeseng ki yo bet ke jing kai thamai ki dang tip kat dang tip ki dang le play ru nang kecil. Ha ba jing em ka jong ki men. Ini pen minta Marcos kal nong ka ba nyau ka khat ka riu. Ulaya thote haki kadai ka bau isaya ulaya thul pa shaphang jong phi gi ba asap khum bala tho kine ki brem ki le buram yang ara par myam shin tor mereka download jong ki kajngai nanga amen kiton kine ki brem kine ki ba de ki riu myam baro shisni ki shyo ro ba yu try hallelujah but Isaya wala da panya thodu pa ba da ka shintur ki yaro hare akam jogi pa ke ben yu try ang no Isaya wala thodu pa shapang jong phi ki ba arsap kum bala tho ki ni ki be buromi ngara kar myam shintur to pon ha ki be da shintur ki yaro try hallelujah bat kum ta ter te henre ka do no jogi ka jingai bat ka ben yu try ngani tho ep I don't you April Tai priwan an ni pin pa tai prita pinam laban ong ba I
day brio ba pop tay brio ibashu hallelujah bet hero you try bet shaba mina yiru duai wan hayiru duai le chayo le thejing thieru dapan kentang shoi ka pisa ban le thiet shaban somru duai ban chu pet ye ite kamot ani kat ka jing la chu ite la chu hi ban batai henrei ke e ke baja yo ka jing pang cancer yo jing pang cancer te ki brio ki la benyo blai brio ki la ong blai ula le pakla kat ka jing baha jong i kat ka jing riu blai jong i kat ka jing start jong i ban kren hayi mane te kom no kan yo kat ka ni ka jing pang ka bashir khai ta ka jing pang ru dein ka ba shapo na ma ka ka pau shi jong te yo i te ima baha ka jing pang jong i te henrai nga ai ngo yo blai ju pen sa nga ka jing lu ngo shwa ba in kla i pla lot yang ngai ka po bari jong i bat hang ta nga sa te ba blai jong i u blai u ba bi shar ha pila ban pen shot tendap iki brio harayo blai pila ban pen shot tendap pila ban pen pe blai pila ban pen i chapar hakmat ki brio ne pila ban pen i pile ki rio blai harayo blai wi tho pile ki rio nyam ne pile ki rio blai ba u soi tan ru mani tho i pi u i tho i ki rio nyam u i tho i ki rio blai ye ki rio nyam u le kai kat ba man u soi tan ye ki rio blai u shu pet i kwa na jingai o nam not ban ta pi kan mau u jo ha ba u yo ban ta ru landa ulalit panjing bet na blai pi thai u yo ban ta u jo u nam yo han re ye ki rio protein ye ki rio protein ki rio nyam u soi tan ula ban ta kat ba man te ha ba itai rio yo kat ka ta jing pang brio ki la ben yo blai han re Allah ha bang lap ye ka jisha ye tho ye nga hang ta nga sa snow tho bat hang ta nga sa bleng blai jo nga u ba ha u ba bishar hok pom dei u ba shu ai ka jing pang re de u sa tan hi wala ai ba blai ru u la shu e na ke e no tre ban kur khu na ba blai na mar ba shu pen chot tan dap ki brio han re ka ba shari ka ba shindat ki kam sa tan sudah namar kata ngong ye ki brio bi la pen chot tan dap han re yo blai ni nam la u blai u i ka bari jo ni bat u so u pau hi shabar ki brio ki yo i ye ka GM jo pi kalau ka ba kum do hadu ba kut kisni ki ta ki jo pi ka bu so u shi sha te u pau hi man ini petitas kal nong ba ning kong per khat ka ba khan brio yo blai hanre halaka kam kilen ya u bat ki long ki ba ijri bat ki bom kongo bat ki jingle ba ha baro ki bom sunyo ngalayu i ka ni da ka burom ma enga an kren nang ba hadin habot le se ba man te publi pen kam ya pisia himla ban te ba u blai hakano ma ka poron pen kam ya pi kindon kini ki bre ki ba pla yo blai kumni ko mga pla mga basuyo program be mana kata yo bandai alap keleng hanre ki bale ya ka kam ga ijli kitip bantu kampat da ijli hanre ke ka ba ijli kadai ka ba klim aman kitip ani thoi pi da ka ba buram kanong ka jihikai bat ba pin yo husiaru dan ki pastor ki ba la shakri bhayu play kiton kinong yalap ki la shakri bhayu play dan la kalok hayen da ba pura ma benga dan lagi kon hayen ki yalang samla ki yaklim bet dan sudah yaklim yan pulpit bet yalap bet la bet kata kali ka bijli kilen pat no yo play om no ki pla ba ki tip yo play han re ki kam kilen ya u bat kilong ki bijli ya kani ngalalap dalade ngalalap dala ka jong ka matru ngalalap bat da ka baki parlok jong ngaru ki yatho ngalalap ya kaneba bon ki breu ki jong blai ki ba ya lap ya ting ka jong blai ki ba tep ha ban klem kalau ka pop hanre ha pedeng ba ka lop padan hayen ki dang let ban ya samla ki dang ya klem sang te ni ha kan kyar na kade bat lada om dei hi shilot lada om dei hi shikurim kan thei bat chenrang mani le ji chakri keleng ka bha hi ba piar namar bale teng wat chip dei gi riu nyam gi dei hi gi riu blai han
Henry namar bagi yalet tangkan the bachinrang usutan usu pengop deh kisu hapru kidon ki basu hap kidon ki badai ka do no runar ka jongki kidon ki badai ki riunyam ki sangat hangta kidon pat ki bong deiru Henry tang namar ba ki le shlor ki yalet tangkan the bachinrang kan de shlok ki hap do hangta te bangin lat ka bhai ni bangin omlet ka bha bangin let parakan the lani la le daga group ru ka biang hi la ya don lang kan the bachinrang la ya don sangot sangot la ya the lang ta ko pala long safe kala long shngai Henry ban le hi tang ngot te la dom de hi shilok bha ba kiar na mar ba ya kane ngalalap hado ba ngam nang sho ban le e ru ha ta sngi ba ngalalap bat ka te ke jok ble ru kala kren ye kane ba ki phla ba ki te bi ble ki phla no ble ka jing start ki la lam dat ki khot bible ban ye ngarang khamla kita ki khot bible shi bon la lam dat Henry kat ki kata ka pop ijbi ki dang le na mar kata ki ba kum kita ki ble ki pastor ki ba shisha Henry ki de tang ki reunion Tiwat ayang nga bari phi bangin long ki reunion ay bangin long ki riu ble ki ba shisha na mar ble jong ki wan ya ki riu ble ki ba shisha te om ki reunion amen ngin ya kut Yohanes Ningkong lai khatra ko khon ha wat ai ni ye tang daga tien ki le de da utle Henry haga jingle ba haga ji shisha kini ki ba ko ba ek tang na shentor kini ki reunion Henry ki riu ble khoppa ki kren kumta ki le amen kumpa ki kren kumta hi ki le te lada menta ilok jong phi yong ai dhai phi Henry im tre im ta im pen biang pen bet ya phi kata ka mo syukur amen ka jingi ka de ban pau lada menta dan ki kan thai ru ki ba shi pen bet ki chen rama yo pisa ka tom de ba ye chi sha ka to kam ka pau ba klan in re te Henry ha bang ye you know ai ba ta ka jing it kan pau ba ka kam ba la da mano ru ki ong ye pi ba ye pi ai ba ta ka kam kan pau wa sha ba ken syukur no ye pi amen ka jing it kam de ban long ka jing it ka ba asap Henry ai ka jing it kan lo ka ba shisha la da de ki briu ai ba kata ka jing it kan pau bat ka jing it bat ka kam bat la da de yo bleiru ngin pen pau bet ba haka tin ru ngin it haka kam ru ngin it amen te kidon kini ki briu ki ba habang ala aji kai te habang ala keren ye ki pet pomlong ba pinbu ye kini ki flip perthai kini ki jurai perthai ha status jong pi pimlong shu banya ruai pimlong shu banya shat ki jurai perthai kum ta kyong le na mar ble usngu tho Henry ngan ong ye pi ba ble usngu tho ya kita ki nong pop ki ba kloi ban kala ka ba mut om de ba ble usngu tho ye kita ki ba le persya ki bom kongo ha ba la hikai na ba la da ble usngu tho ba ngam tharai un thau ka du job ula thau ba tang ka beneng amen ula thau ba tang ka beneng ya ba du job unam thau bat unam ong hiru chibon la khat khndial an jet kamat ya le pop bet ka ba man yen saya le chabeneng te Henry namar ka don ka du job bat ka beneng ka ba mot om ne re ba uble usu song ko ba yingi ga om le re para ni le kini ki ek uble usu ko ini ba ngirang le tan ki breu ba usu ko kan usa ai kan ni ba ngin tip la da ai kan ni te ka mot de ba usu ko ya kata ka benta nama la dak dan kan ni te umla ban kren ni ye ngi na ma ngi kren tip te Henry ha ba ngi la tip menta la da ngi ngim le ki mo bon snow tho la da snow tho ngam tharai un snai ga du jok la snai ta ka mu ka da bdeng ya le pop ta ba mon te pin ya le be sha bdeng Henry la khau nang ya ka du jok na ka benta kita gi no le persya te to ki badan ka skor ban snow to ki snow tu nai no e ka kin da jok le hallelujah